Kublai ya pi ki parlo pi ijonga. Ngai syukap ban kali pi ka wei ke jengkeli. Aya nga ka jubab ka badai. Bat kata ka jengkeli ka long kumni. Hatu pilap pelan lupa ban pej ya kanik video hakani ka channel Eugenius yang panio ya ka jemut lani ka jementoy. Lada ka jubab jom pi ka DM. Kamut ba pi wan ban pej ya kani video jonga namar bakawan ka notification ka phone pi. Lani kani ka video jonga kon pau ha ka screen jong ka phone jom pi. Wanam khuslai ngan pensingaw thu pi ya ka ka jemut jonga. Ka kata ka habit jom pi. Ngalor jong bi YouTube kaba pilek klem kemit lenti kaba pi klem plan AA kaba la long ka habit jong pi tamba pim realize lane boy kemit lenti bakal long kumta balenga kali ya kane ke jenggali well namar kibiru hakini kisni kila pelet jemut han ya ka kaba ki de ban le kila plan lupa ngan khithia kata baje ngan mara step ngan pulekot bat ki fokus ya ka kaba ki de ban le Henry Utim Ferris wadai uway na ke entrepreneur jong ka Amerika uong kumne bangim day ban pelet jemut han ya ka kaba ngi de ban le Henry ngi ban fokus ya ki bangim de ban le hakbas dang ngam sotho ka jemut ba uong kumta Henry habang apun serim ya kata ka jingong jungu bat ka jingim junga na setho ya ka jemut jungu for example la rafi ko pan long bodybuilder te film day tang man pelet jemut man le gym ban le ya ka diet man fokus ya kita Henry ngi ban fokus ro artat bangim de ban pam thiang ngim de ban shong baro shisni bar kum tar ngan persyang ban pensingaw thu ipi ya ka jemut jong da ka ba uang bangi de ban fokus ya ki ka bangim de ban le pi bunsen ka ni ka jia ha ka jigim jong ikriu hakapor bangi khithia ni plan da kungwe Henry ka longpat da kungwe menmit ni plan palasya ngan khithia san baje ngan mer step bat ngalabu ya ki we pat ki plan ki bangan le tangba marsen khithia ngashim ya ka phone na ka mantapan pe ya ka baje pitip ja ayupat marsen unlock ya ka phone jong ni ya ki notification sautli jong ki Facebook sautli jong ki Instagram jong ki WhatsApp pat ki we bat hadin nang ta ngila open ya kita ki notification bat ngim sut hu lastang ban scroll ya ka phone jong ban page ya ki stories ya ki status baki video ki upload ni scroll ka we ka story hadin jong ka we ni stang man page ka we ka video hadin jong ka we pat but hakabakut ngi end up in a porn video ka social media but hateng yo thia arsen but kendir pat la dir kapor ka jingkali kalong hatu phila plan man le ekni ki baro pi ha ka jigim jongi kum ki video bunsin ngimju plan yakini ki Henry ki shujia la ka jia kum to klem ka jingtip jongi but suki pasuki ka ni ka jingle jongi kala long ka habit jongi berkata kan penjot ya ka jingim jongi nang kata kadaw kalong ka badon kam yangi pan pengkelano ya ka ni ka jinglong basnyu jongi lada kalong ka bala namar pimtip baka ni ka jinglong kan penjot ya ka jingim jongpi suki pasuki hakani ki video jonga mantakasi nan pensengot ho ipi ya ki santeli ki jinglong ki bapi habat pengkendria na ka jingim jongpi lada pi ko ban long ki ba job ha ka jingim jongpi ka jinglong ka banangkong ka jing snow start kat no sen ka jia ha ka jingim jongpi bahaba hi persyang ban hikai ya ka ka baha ha ki biru Henry kita ki biru ki bab hikai pat kun phai phi ta ka ba ong hoj ngatip hi ya kata layo hi ya ka ni video ngalaju snow shapang kata Henry ka jing syapat itu ki biru kim datip benia shapang kata ka bab hikai lani batai batkin ong da ka jing snow start baki tip lut ya kata Henry ka jing syapat kalong batat enda pila persyang ban sya syukur ya kata phem nang AA ru ha ka jing jumpi dan ka ktin English ka ongkum ni a little knowledge is a dangerous knowledge pitip ya kani batang ubriu ubabehi ubasngau ba ula nang lupa Henry ubriu start u persyang ban learn na ki baro what na ki berit ru kane baro ka dai ka jing sngau start ka balong ka nong shun ka bakrao jongi na kata kadaw persyang ban pendu ya kum kani ka jing sngau na kan mau man hakapor ka bangadan ikhlas ngadai u science student dan uwe perlok jengi ubas ngau start bahaya lade te haswa ban ngile exam si perlok ngi perlong ya kata ka discussion halor ke jingkali bat juba bat kani ka irap bahaya ngi haswa bangile exam bat ladang ngimla lade ngau thu ya kanu kono benta ngi perlong ya ka discussion bat lengba kani ka discussion ka irap bahaya ngi namar bangi share ya ka jing start bat haga jok poru ngi yo ya ka jing start te hakata kasngi ngila perlong ya ka discussion halor jongi topics jongi physics bat uta uperlok jongi ubas ngau start uong yangi bangin kali ya kinu ke jingkali na ka physics ula bet ban jubab ti jia ayu kata por namar ngai lade ngalong ukna basmat bahaban pule ya ki sample question jongi jingkali ki bala ha bagi snam ko ledep bat ngakali ya ka wei na ke jingkali nanta bat petip uang kumno nai kali nga kum kita ke jingkali ki bajem kali nga ya ke jingkali ki bakham Henry jingkisha tip ya ka jubab jong kata ka jingkali bat haka jaga ba ong ngam tip ya ka jingkali uong pemban kumta kata ka de ka jing sing ustad ka jing bom pandemi lade bat petip haka por exam kawan kata ka juk ka jingkali ka ba ship max berkat no ula put note jin lada uong ngam tip ngila ban ye discuss bat harai ula yo ka idea kuno ban tho ya ka answer
Tika ka jing sneng ka bangiyo langba ka ni jing ito kana ka balangkot babunsin ka jing sngo start ilade ngimnang ru Henry penban ngiyo tang ka jing tonong. Kane kamde tang haga exam Henry haga jing imru ngi diban pediang ya kino ka jing hisha badiai haga jing im. Jinglong ka baar ka bangi diban weng ka de ka jing boteng. Ka jinglong ban le ya kino haga last moment. Kane ka jinglong ka long ka wena ka jinglong ka basniu ha bar ka long ka long shun ka bakrau jongi. Bat kane kan pentronya ya ka jing im jongi suki pasuki. Ya mentahi namar bangi nang le school ni nang le kelas ngim sau tho ya kata. Henry kan sapoi kapor haka jing im jong phi ba phin si realize ya kane Henry kapor kal adir. Akan mau haka por bangi nang le school ngidon ya kata ka jinglong ka bom ju bana ban copy ya ki notes ki bom ju bana ban pendep ya ki homework. Kane ka jia wat haki kelas ke ba hero. Pun sen ngi juong ngan salet la syai kan supule la syai. Nang slab haka por ke exam sa ship nai sa arpanai. Pat dala day kapor exam sa shitiyo lani artiyo hang tang staman wat ya ki notes staman wat ya ki copy tips e ngabo kot tips e ngabo copy. But hateng-hateng kerja bangi haban thet ya textbook haki last moment bar ki thet ro ya ki notes na yo pitip wat ubariu spa bha haka perthai u Bill Gates uong haka por baki interview ki kali u ya ka we ke jingli ka ka ba usot nat bha haka por ka ba udang lay school. What is the best memory of your college days? Pitip ujubab kumno hakapor ka bangadang lay school ngakwa pan le ya ki ba pher na ka baki classmate jonga kile amju attend ya ka class ka bangade ban attend ngamju pule ki kot ka bangade ban pule Henry ngasngaut nat ban attend ya ka class jongwe par ki class bat ban pule ya ki kot jongki ngaya biteng ban le ya ka ni ka kam bat hadin ngasngaut ho ba ka ni ka kam ka pensiu ya ka jingim jonga bat lais ngi lani sausi haswa jonga exam ngam pule ya ki kot ki bangade ban pule bat haoit don ki por ki bangayo ya ka grade A namar bangala pure serious bahaya ka kot. Henry artat ngalong ukana opastat. Kani kalong ka ka bangas nyot nat bha hagapor ka banganang lay school. Henry andangla ka college. Par pendrong gilade haga perthe jong ka business. De hangta bangas nyot ho bakana ka jilong ban le ya ki hagi klimat ki bakhado ka kata si sayanga. Bat katno kani ka kata bahayanga. Bat ka bamailat yanga bakan kiu haga business. Day na katakadaw ngim ju day ban buuteng haka jingim bat ngide ban penbej penrenti ya ki kat kum ka jing penjat jongi bat wat hadu mentaro nganang penbej ya ki baro haka jingim jonga uong Bill Gates pi bakane ka jinglong ban le ya ki kam jongi haka last moment kadon ka jing ya day ka bahajan bat ka point ka nangkong kata kalong ka jing sngo start holiday bat kini ki jinglong ka jing sngo start holiday maka jing buuteng ka ba up haka last moment ngini ban penduk no shisendon ka benta ka balai ka balong ka ba ba kalong ka phone fitip Mark Zuckerberg upadai utrai jong ka Facebook hakapor baki interview u syapang ka Facebook uong kumno fitip ka kam ka bangale hakapor ka bangang hitia ngaklem duai ngaklem ngaklem le syabar Henry ka bangale ngalong ngatwat ka phone ka bangabu haseng klik leni hakami ki badon kajan ka klik tia jonga ngaplit ka Facebook bat sedang membendon kam ya ka kam syamut bangat tes ya ka Henry ngachu scroll ya ki news feed ya ki video ki bajia keleng saudong ka perthai ngapai ya ki notification ya ki message bat teng ka bam yang ada ki kenta bat hadin banga kendit benru ngasing tho bangala pelut ya ka por jonga ubabe ubunut ya ki por jong uba ola pelut hapok ka Facebook ki perlo pe jonga kat Mark Zuckerberg billionaire ubashna bat develop badai utrai jong ka apps ubunut ya ki por jong ba pelut pendon kam ha ka Facebook ti hatu kan aji mento ya phi ngam tharai katkum ka survey ka bala pelong da ka Deloitte mobile consumer kumba saupulai person ki biru ki bapendan kam ya ka phone jong ki tang san minute nak pantaban ki thia man step nyaupo 100 person ki biru ki bapendan kam ya ka phone jong ki siteng ganta haswa bakin ki thia but prabu person ki bapendan kam ya ka phone jong ki palat sikanta seneng haswa bakin ki thia ngatharai philong iwei na pedang jong ini ki jingking balai namar ngai dali ngalong wei na pedang jong ini kani ka adik jong ka phone kalong ka wei na ki jinglong ka basnyu ba ka kata bha ya ka brain jongi kinong puli binia ki ong ba ka jingpe phone jongi ha ka por step ka kata ya ka met jongi kumangi klem yo thia baro shimit pi don ka we ka kentin ka ba ki ong ka dopamine ka ba penlong ngi bangin long adik ya ka phone jongi ngan shu ai pi ya ka nuksa pi mentah kat ba ngadang terekam kat ba ngadang edit ya ka ni video kan san ka bling ka phone jonga hoi ngalabu ya ka ha ka silent mode hoi ngam tip ka ka daw ba ka phone jonga ka me lip kumte tang ba ka brain jonga ka release ki kenjak chemical bagi khod ka dopamine ka ba panlong nga pan kwa tip balai ka phone jonga ka me kumte bat kansan ka ti jonga ka le ka phone bat ngastang man panon kamya ka ngan sa wan ra ipi ka video ka ba interesting ba ha ka jingi de ba ka ni ka dopamine ka ne ka de ka addiction jong ka phone bat ya ki social media
kabalong ka way nagi addiction ka ba bat ka ba jenjar ba panubeng balat tem raw yang ikibru nanuk bedangred hadok belarang baru kumju ngan yithu ipi ka way don way officer jangi silyang ka khati ubat ka mobile silyang khati ubat khulam na mataban sign ki kot bangi phasan yu jupe tho yun tu nagi tho kam nu usain laga sign mar khati jung ula sha te ha ta ka phone mentangin poi sha ka menta ka basaw ka jinglong ban bambe CEO jong ka Tesla Elon Musk pitip kat nu kan tau tre recently hagapor bagi interview upla ba utri kam halu chispa arpho kanta haga sitayu sumade pitip bahaga sitayu don tang chispa anrupa prakanta bat mau utri chispa arpho kanta klem shong that kabalong palat bat kane ka penlong yu bandu thia bat ban pendap ya kata jingdu thia jengu udi ya ki coffee bat kiwe pat ke jingdi ban penja ya ka jingdrem jong kamet bat ka jing sam thia uong ba udi halu nyo leni prapila ka coffee ha ka shisngi bat kane ka penlong yu ba unlong adik ya ka sha bat ka coffee bat kane kamlong ka babha na ka menta jengu kabala ban manra shibon ki jat jingpang ha ka met jengu kami ka jing tension ka stress level ka kiu bat ha ka ten jongi yong badabel lani asid kaju kajia haga jing jongi baladang ngidu thia klem ka jing tip ngistang ban bam bun dai ki jing bam bat jingdi kabakta ya kamat jongi tamangim sang tho ya kata bun sin habangi bam ya ki jing bam ki bathiang ngitip ka ei ka ban sajia ya kamat jongi ka ei ka bangi di kan kata ya kamat jongi bat ki ei ka bangi le nak ban tabam bandap ya kita ki ei haga jing jongi ka jing du thia ka jing sengosi kan yalamingi sya ka jing di bo aj bat kiwe ja jing di ngakan mau ro kumnu ka jing kenja ka yalamenga sya oput bangan stang mandi biri akan mau mun hakapor ka banganan don haka snong sai sama ngatre hang te ani ka jing kenja tapi kedukan don kibru don hajan jing yan sem don ka network don bat ngadon sa ka tang biri bat ka jing proj ngathang baro chisni biri bat ngatan sitan pum sipum bat ka ka daw ka long ka jing kenja ban pendap ia kata ka jing kenja jonga astang bantan da ubiri Dretan bob mentang la no ya ubiri ro bat ngimtip bakani ka jinglong jongi ka penjot lani ka pentron ya ka met jongi suki pasuki bunsin ngidom yaki khna bagi stang ban bang kwai lani ban di khui ubiri henry penban ni ayaki da ki jingbam ki bathiang jingbam babun chini kan sawanra shibun ki jinge hadin kum ka diabetes ka jingpang klong snam ko obesity bat bon ro ki balayap nakani ka daw namar kata lada phimai yaki khna bagi di biri henry kan mau baka to chocolate ro kan wanra ka jingpang yo kajing puli benia ka ong ka sini ka khata ya ubriu kumba khata ka nikotin jong ka duma ya ubriu henry bonsen ngim sngot hoi kata ka do ka bangi bam ka jingbam sat ka jingbam khleng bat kiwe par ki jingbam nitip baki long ki basnyu tangba ngi kheng sting ngin poi sa ka benta ka basan ka jinglong ka bakhado ka long ka jingshim ya ka no ka rai pi ha ka jim jongi ngilap lani kando pun jai ki jing kando ha ka jim jongi henry ngim di ban pet naki ngi di ban rai Presiden barim jong ke US Barack Obama uong ban long kinong job haka jingim ngidi ban nang ban shim ya kano rai don ki por ngim ju shim ya kino ki jing rai ki barit mar ngi up ya ki jing rai ki bahe Obama uong bunsin habaka de ka por ngi ban rai ngi phet jangai naka namar ngi skeu pangim la shu ban matang ya ka bat bon ro ki bathat ya ki jing jong ki haki social media kum haka Facebook ki WhatsApp status nakatadaw hindi bandray ya ka jing jongi don ko way ka katin English ka bas nyut nat bha ka ongkom ne don't Facebook your problem instead face your problem ka jing rai ki bangi shim ki don arjat don ki jing rai ki bangi haban ga shahmat klam jing ting Henry don ka jing rai pat ni haban kan randin habang ong kan randin kam shemut bangin ken no Henry ngin chupang kan la ya kalenti jongi ke don ko way ka kantin parang ka ongkom ne a lion step two step backward doesn't mean that he will run away but to strike the enemy using haba ukam arkam shadin shemut haba ukan randin lane uphet Henry ban kan rup ya ka jingba ni snow start ni bu ting ban le yaki hagi last moment ni penlut yaki por jongi hagi social media ni bam yaki jingbam ban yaki jingdi ki bapan snew ya ka met jongi ni tip yaki neki baro ni king sting ban le yaki namar bangi bon kam than hagi social media but ngim tre ban shim ya ka rai ka badai nakata daw to shim phi ya ka rai ka biang ngin sakan do phi hagi par ki video ko ble shibona ya ka por jong phi